Hadian ke khubor bakla don ke cingkeno shasho wei ubriu bakarteng Phil Stars naitang ka arfendru trek urisau arca apsau akshnong mau pai tolong pleng ka bahapa pu mahram sem shem ha kunhon jo kong pelsi naitang bat king borman disiar kumbalaken no kat kum ke cingdan ke video balareng dak pajba kani ke kunhon kula syak keno kelawan pensyai ya kidau hura ka tigasngi ha ka arfra trek urisau arca apsau ha shillong press club haba persyai ke ni ke kong pelsi naitang rengkat kinong ngelam ke snong tolong pleng ka bahapa hima bawal lem kinong ngelam snong kinong ngelam balang perstrian balang ublai na ketika snong kalaong bakam cudan ke mua pai tolong pleng baka don bet tang ke tolong pleng kalaong bah ketika sngi kala don ke cingelang ha bala rai bar wengi ke tunghung pensawa bala te bia nyau pus elektrik tolong pleng bar bala depon wengi ka lawan mi uba Phil Stars naitang ubalai patrong ber kilong kemi ketika tunghung ke bala themu ban IT seki bor pulen halor ki cingken tho ba don bok lang kharlung do ba kamil de ku menteri ke mo pai tolong pleng kong pelsi kalong bagi dai tang ki cingken no tho brai kahi ya kinong elam balang bat kumcu iba pensingan NCM Deputy Chief Executive Member Bamanta ka Khas Hills Autonomous District Council kalong ba dai tang ke cing themu ban panha be tolong pleng seka hima maram da ka buj le tu chung ba don bok lang bat ki be song thu chumut bat u na kalian jungi sola ban ong khem dawan ban pensyai sha kipat ba akan tamu tiba pej yang tu news but ni kuat ru percaya ha baru hi para dok prasnam kari kasi jungi ba ketu gajing syak kentho ba ketu gajing syak keren gajungi menden kumtu ni kuat ru percaya sepi pat ba bulat pathai kubor ba ketu galong ke ai ba ni kum kitrai khandau but ha ka ju ka poru kum ka snong ka thau kum ka balang ka imlang hapo ka snong ka jungi ngim pedang ya tu ka jingwan kran lapla jong u don bok lang hagindo bat ka tengah jong ya ni kum ka snong ka thau ba ni kum pitrai khandau ba kila ka tho ru sibun ki ai ka balong ka ta ya ka buram ke ijab jong ka snong ka thau but personally yang kum ka manager personally kum ya orang bashnau sekretrishnau personally khamtam ya ke balang blay tongpleng ke balang presbyterian tongpleng but kum joru ni pendam joru ke ba ki kran labla khamtam nadu kum ya i ba PNCM i bamdan ke jingtip i ru ha bedai ba tu gasni sajan bangi wengi ka tu ka tenghong bagi wante be anya po snong jungi bat kumjo ya kiwi de ki MDC nga so bagi kentho man ngi tingim tip na bangi medon bentai ai bat kita ki MDC na kita ki jong ba PNCM kumjo yo siem jungi ru na mar ka tu ka jing sim jungi ya karai ha kan ni si sajan beladat mengin wan ya ka tu bat teng hom ka balawan te be anya po snong jungi ha plong pleng kalong mshibla sim ya karai tang lembaga diskonsil ne lembaga juno hendai nila shimhi karai kom kashnong bat kum ki try kendo ba kini kisngi ki benai barok balik no yi ba kita ki shnong be an ko jingelam jong udon bok halim do kila le nak por ya kini ki kam huri hura thambor menshwa kila kan mang thai how to ar hajar khatra ulawan pendai ru wate ru hapo tongpleng ya gawe ka signboard ka bau la tho kerteng hang tu ka mau pat tongpleng ya keturu hadian ni lai wen no da ka bor snong ba da ka bor trek ndau ba hadian nang ta hadu menta ki sim layo asu benwa ya tu ka signboard but ula persyang tak dia sabenwa da tenghong ban perta tekani ke jing wanwa ju ya ni ke tenghong kalong sibun ke jing petut la ne ke jing pen huri hura ya kijing snow kijing wat je perkat jong kinong song snow na marangi kum kasnong ka bapura kum kasnong ka balarim ya kasnong trong pleng la sang na du snam khat khandai span du phau but ngilong kasnong ba shong sok shong san ngilong kisnong ki bam judan ka no ga jing ya kan ap ngi shong sok ngi ye ngi trailang ngi tei ya ka duk sok ngi tei ya ka imlang salam para nong kendong, para babiet, para beduk, para nong rep nilaban ong,
ngim judan kano kajingnya shun lah ki balang ngim dan do kata kajingnya shun ya bisini apren balang ublai balang prestarian do ya buram markeliang ngilong ki bre be buram ha henrei kata ha ya katu kajing keren jo menen ban ba iba pensingan udah nong ketshot uba pensingan ni nong tombor ba sakawai ru kirang ba balang kidai kinong ketshot ya kata kam ba gile lane kumta terker ba kila jer personal ru kantam ya kerteng jonga manager personal ko mi itagi jomba pensingan ya tu balang di rang ba snong dengan bersih ni hak banwan ban pensyai na kalian jungi ni pensyai shapi ba kane ka snong komplain jungi kare ke snong ka ba shong shong san ba nadu snam khat kandai span ru phau la sang ya kane ka snong komplain ba labon tli labon ngot kirang ba snong ki bla sajet kane ke snong ngala ban pensyai ban nikong leseng andom jerlot iwe din iwe katu tengah jong udon bak halindo kebasyang hang ne menen kebawan ban pensyai pada di social media badong ba katrong pleng kadai rahima maharam bad ba kadai ru kasunang mapat tong pleng kata halong babean lemar ba wat upa it try jongka ngakan mau ki puar menganang samraret maurung la julong teng urang basnang jong kasunang prong pleng bad hapo jempet jauh usia hima bawal tengah sulung wa pada kun ksio badang khamenen kan wan hakmat ka social media la ne kan that uram yang snong ka thau jong hime ki pa bad ukpa jong karu sen wa long teng musketri jong snong komplain hapo ka jempet hapo jong ka hima bawal te kata hoding beningkong aku awan pensyai jepi pa ba bakinam so thu bakla ngi lat ya tu kamai katu tenghom mendai bangi tombor mendai bangi tempen sawi no mendai bangi lebor no hadai ngi lat ya katu tenghom namar ba ngatrai na pedeng jo phi pa ba su thoi la dadan mano ki bawan banwa sanbod hasnong jo phi dadai hajayau ne hamu lai ne hamu kharne hamu korwat ne hangno lalor kinchuan wa ya tak sanbod ka ban kelak kerteng jubor ngatharai undan hi utau kun sinang kun thang ban sutna kham tam lele wan wa sindon da ka teng hong ka ban pratasnam ngimtep ki yo bor no namar ba ka trong pleng an oi phi ka ba ki kam ba gi dei ki ju pratasnam gi oh ha ta ka snam jong tos e maharam hapo jing pe jong ringana kran hang ni kum ka manager ne bun thai kebalapan kubor yang tang nak kur rewat ka diskonsel ro era kala itu mangade ke manager nama ka dusturiti sensyar kendau jumi ngimshim la sensyar marla ne ngimshim la sensyar deko ni sensyar la ka jong ka kendau kum kita gi snai tang nya bun thai ni sensyar da ka ba ka diskonsel kala itu ya ka kendau jumi nadu usnam ka kendai spa nya pupra nadu ka por jong uram sing siem bahwal haus nam khat khandai spa pra ba ula petishar yani ki hinyo kantai snai tang ni dei ki try khandau kane ka duler ba ai uram sing siem haus nam khat khandai spa pra ubadai usiem jong ka hima bahwal ba terter ni layo ro itu e besnong jumi ya ka khandau jumi nadu kapor jong sahab David Roy but mi dondo ki map ki bedai bat kani ka kendau jungi ki pot ki sam ki babel ki babiang but nakaliang jungi ngim shimla ong yeno ban ong badan kita ki bakan shot rai bawan ki nong pen huri hura kum udon bak lang khalindo ngim ban sengi hab yang rangba kentai hab yang rangba kini hab yang rangba shenrang hapo jong kasnong ka thau ban ya da ya supasan ya ka hab keriti dustur jungi na kalian jonga na sangat ban ngalapet na bisa kadang kajing ong jongki ba kita ki kenhun no buat kita ki kenhun gang hapo kajing yalam jonga kila buat bat kila sho yo way no song jongki uba kerteng freestar mo snaitang
hajing sisale utu Philstar undai hiru tang no sunang bagi reudai mentra jong kalok jong dan bak harim do ma berudai kun tra jong dan bak harim do dengan pensyaya kan ni menulan khidmat ke partai bah tu sini sajan por kum tu ki khabi siteng khat aduna mensni nakalian junga hadian balawai ke dorbar belai menjur belai lot na tu kamat bean itu tenghong bean ini kilong kami baru ringkat batnya tang kawai ka bang imla ban le kalong ba kitung ya ki te ya ka tu ka tenghong halo jong ding post elektrik tin nakalian jungi kin thai nimla ban ki post ni lakhat ban harap bi khun na samla jong ni bala ban ki tu post elektrik bu lot ya tu ka mai ba hadian bu la lot jong ni la shinti mengi kum ki long kami ki badai ki seng long kami jong ka try khandau ki seng long kami jong ka sinam nila shim tu ka mai ba hai por mampai perkhat utu kan jong don bak lang khaling do ulale shayeng wot ba la fon ye don bak lang khaling do ban imat don bak lang khaling do bathai ban let kini tu ka mai nani tengi kum ki kan thai bo wan bre ban kini na ma ni mot ban lat ye tu ka mai bangin bu hayen ne ban penjab henrai ni lat ye tu ka mai bangin IT no syaki polis cakaan ta bo wan kini ni ha hi ban ye kini ye tu ka mai dan hiru ta basyo badat mar kum ba play tu video ibu pun tu bihala ketua nakaliang jong ketua lok jong khaling do ka don ka keme jong ka bahala tu ba peta nakaliang jong ni don ki sang kan the jong ka kur sang kan the jong snam ni kini kan the kata re wan marwai wan kini tu ka mai ki kan the di don de ki nyongot trangot pungot ke unum la hi banishan ki kan the ki job ba hablik pai no chien cái này dùng cho hàng độ bu mai vấn đề gì ubu mai hang ties no jengi ba ulat kami la de ba de utong menteri snang jong ka mau pat komplek hima maharam henry ka snang komplek hi hapo snang komplek hi ni don tang ko ka snang bat mla bat ong ba kan ni ka yeng ka de snang jong bhawal ka te ka snang maharam ka te na mau pat ka te ka komplek ni don tang ko ka snang na du snam khat khnai spa du ko no ong fi ba kata ka de snang komplek kabahap ako hima buat katkum kipot kisam katkum kikot kisla kiduler kiba lapan isya kima te ubu itu tenghong ban kaptra yang itu senang bagaimana dia senang jam katakan membuat komplek hoi dan hadirin kata bon kisnam mo nadu snam hajar sipau mani tu epi jing sisya mo nadu snam hajar sipau nak kalian usia mahram snim nya usia niandro ulaskan ban krit ikan ika problem dah kaba turput iki hima sima dah kaba ulatung hata kapor araja sipau ya wei orang ba krim son shala kum menteri jong kahima mahara bat handrai hata kapor ulatung ya utaru kata kajing thambor jong sia maharam kam semla trekam boto ba krim son rayak na bat kita ka story jong ba krim son la putno entah ter hadian nak tu pada kan ni kenti handu benta uyo betung yang don bak lang khaling do bat ladu betung yang ni don bak lang khaling do te kalau long kata gajing thambor ba sakai bondawa sendan di signboard dawa sendan na ki mai ki tenghung apo snam de hang ta bangiru ngimat se ba ha banyang ba banyada ya ka snong kathau ya ka himasima man pinsha shapi ba ya habaya dei ba kata gajing long ki put di sam jo ka hima kita kisnam di bala let no no IP pembalong makila don kata kisnam di bala let terkat adu usnam kasnam tong pleng kalau kasnam ba syong sup syong san hai ki por barot bat kadai kasnam ka badon hapo ka hima bhawan bat ki try kindau ki dei kinyau ka thais nai tang rai ba katkum kadulir us iem ram sing jaw ka hima bhawan ha usnam ka khandai spa pra dei tang hadian ba us iem mahram dah kajing ya subut bat katu kat ningut inong kwa kan rumah senang ulwan tung menteri senang jubar house nam hajar sipau dah kaba ayah ka kerteng thap ka mau pat komplek kaba juyo semua menu bat kani kajing le usim haram ka penibun kijing rumah ha kisnang jongi
kajing kena kilu sium kebu bawa PMCM ulek don bor kamlong ke basisha nama lada udai ubreu balik don bor uladai balik ha kapor ba ulang CM haki ar samoy jing trekam jong u kata haki senam arhajar shikau terter hadu arhajar katra lemar kani kajing akajah komplain la komplain terpat yo trek bantukla lemar ba ulang CM jong barok kihma ha bawal hakahima bawal hakite kisnam datang ke isi jong kiwei pada ki CM diskonsil bala periksan ban dan senang mempat trompleng heretang ke trompleng lo hadian jong ba persingan mo bat nakaliang jongi kum kita kendau bat nakaliang kahimaru kalau dan ngajing ya makuduma pada bawal bat mahram bat high court tu kala betak ya ka tribunal kan siam ya kejing bisa men siam ya kejing penya lani kata kan benlet ban pet ya ki put kisam atau kadai ka hok jongno rei nakaliang ka tribunal ru hakini ki por bla te por kisnam bla de pilawan ban siam ya kata takum kejing betak jong ka high court bat kila lek ki put kisam nomar ka kendau jungi hatir ka dan kawai ke bentar ka bahab syah imam haram takat kum ki map kat kum biduler balak perskamengi hadis konsil berkedan ke bentar ki put kisam di badai syah imam hawal te kane ka sinong toplang hi telihi bro kawai nadu kita ki sinong lompat ki ai bangi khot li klauru kadang hab hi apa uput usam jauh ka imam hawal badai hang ta ba na kalian ka tribunal ka pha ai ki nompet ki no bisar hang the ba ki lalat na syam mi ki maput losam uput jong ka mahram udai satu uput jong ka bahwal udai sini batila ai mi kata ka order ba cundan kata senang mempat komplain te ngiru dai hang tahi bengi langsung thu syai ba tani jiwan thombo jong si mahram ba udon bak lang kling do kalong ka jing yurat ya ka hok jongi ba dai hang ta bengi simi ngarai kini bisni ba ngin weng no ya tu tumhung ru nang ne syakmat nginam syak dalai ru ba utau udon bak kling do wan le khala ni wan le tamma wan le he wan le wan penpat penpra nomor ba kalapat lapra kisno patau nomor ba ngiru ngaskan ma ko ara zakat prati wan wa ya tu pesan buat bermila wan no apa bu kan dikatakan humma ke sedon kajing pemana lemba kadon ha takasnong mempat oh komplain ha dan yo scheme yo shibun ki scheme na Southwest Kasihel district yo shibun ki scheme su ta shu man kasi man ka tayo penbana ki scheme ka ta asem senyang asem si ara asem ayu ngi kata jim da ngai lagi hingam dan interest gitu jim penbana jong wat kisnong la jong ngam jusap dan benta kita ki scheme ma te tambah tentang pada kisidan ki beri u pertasnong ang ki ong ne la dan mana kita ki bawal ki banut ban kita ni teng ho ngin pen kuet si sendan mo te kata ka dei wei ka ba kham tam to wei le u ba buat thai u don ba khalin do teng wei tu ngam tit mo we kuram selama uta si buat thau di nong buat jo khalin do udah pertaro haki mat ban penshit ban pendam yang jing snow lu kun samla ba la dan mana ba nuat kita ya kan ni teng ho ngin pen kuet sendam tengah tak ada ma kan ni ngam sim belum iki kun samla ne yeno na yang ba hi la de gong kata manager bat lengkap tu kan ningut beliau rambak jo snow bat rambak jo kur man ya lek cal ni lek ni lek na ki khat yang ha no on snow mang ngadai kan no lam ngadai hi ban sak khat ngadai hi ban sak tho ngadai hi ban sak dokti nama tang manga baro ki no lam ngadai hi rambak snow ne ki no ki sak tho pa mo kare nga sulua kan ba kan poi hadu uput pada ban sak tho balang nama dah tu ka miap si sajan nama ngadon snow hadin balawai la kutlut kita ki kuri hura ki polis ki lalit thaina sha ranikor la ra ya tu tungho ki magistrate ki video ki lalit na sha Southwest ma kurwat kalau dan pada ka wei bentan mengawan poi mengasisnau na kalian ka balang ke dan ka komiti bangini kendua ka bede bigi kam jo ka balang hayeng jonga dina kalian balang kawan hayeng jonga ya kran ki kam balang mengidon jipun khe jinge sang ki kabang susi ba na kalian ka balang rutus ni hirang ba balang men pesan ki oya ko ni te kum kini ki jet kam ke ko he war soi ngim kwa ban mi shakman na mar yo kan ja buram kan jinglong ro yalam jungi to balang
Tinggal orang yang ki orang nilai ki berubah balang wajumi hakum kini dikam nama kan ketak keburam wajoki. Ai ngami tang manga marwai nama ngadai kari pada ngadai kari madan. Kering kebelum apa mendin ba kami sendan dah ketar jeng target ya ki balang badan buram jumi. Nama ladangan orang mangai ki utau dan bok lang khaning dok bak tengah ju ki dan balang hanu. Kila man bo jeng keli ai ke balang joki. Kalau jong udon bak lang khaling dok ru kade balang presbyterian tongplang. Kun baptis ya ka balang presbyterian tongplang. Ha? Bat kakiau jong uru kade ka balang tongplang. Ha? Ki me ki pa jong ki ru shwa kade ki balang tongplang. Tindak kalian jong ang so ka kalau kepada di kata-kata bengin hilto saya gino yalam balang bersnudur ya ke jing syakri blai jongi. Ben bersnudur ya kata jing ngai blai ke jing ngai kristan ke jongi. Kalau ka ik ba mehat la ne ngam priang ke jing sngau jonga. Lemar hasno jongi ni dan balang blai ni dan di balang presbyterian. Balang thok lang ru ya baro di balang. Kata kalau ba soya hat kan mer ki balang kim shim la dan ta ru em bat ni tu sni. Ka sinjam jongi ka long bet ka we ba hang ne ngan me thu epi ngan pule ban pen sai cha. Jadi ni la tip sai ba wat ka diskon selru ka pat itu ya ta kasnong ma pat tong plan. Kani shi thi ka ba ai na ka leng ka diskon sel ha u ha ka ba dated shlong khatlai tarik Oktober Aprulai arja Aprulai. Ha urang ba snong jongi ba king this year lang ba snong tong plan. Bawal sim ship Southwest Kasihel. Kapang ka jing syai jing pen syai halor ka snong ma pat tong plan. Jing kedau DST Generals Way Hajar Arpulai San Detip Tongplang Shipo Oktober Hajar Arpulai Rangba Katkum kapang kaba la kedau haneng da kani ka shiti la pentip bat pensyai shapi ba kani ka office kampat itu pen scam ne menjur ya kasnong ma pat tongplang hapo ka kendon an jong ka section lai jong ka Kasihel Autonomous District Council Administration of Eleka Act khat khandai spa khandai kuwai namar hakani ka kendon an na batai syai baka jing thau ne phia ya kanu kasnong kadon kam ya ka jing menjur jong ka executive committee kanila sign through da joint secretary to the executive committee Kasihel Autonomous District Council Shillong. Te hadian jong kanek city ba kumbangala pulen ta nakadiang jongi kum ki try kendo nganom shim ya ka Shillong ma. Nisgo ba nang ni sakmat. Nindra dungkau ya kata ka jingwan buhai Shillong be anju u ka jingwan thau Shillong be anju u ya kata mau pat tong plan bat dalai leiru nginom sya ya u bo unwan le thambor la ne unwan le jubar ya ka khadau ka siap jongi ikun snai tang punya betai raga te la chnong na thrai ka don hila ka jong bor makan sale e ka ba ka dei hok shong hok ban le Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.